Schwab angin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. UMLE ke jirang uba sosteni sotun mentak sengi ula let ban play perda ya ke lempung ya lek kai football ya ke bala tip kum ke NPYF Cup Football Tournament ya ke bala penlong da ke NPYF jirang constituency Hamadan ya lek kai ke Bernihat Sports Association Lum Nong Rim. Hakati ke sengi la sakhiru da ke jingedon lang UMDC uba Victor Rani uba Renal Kharkamni uba long Vice President ke NPYF ke Jela uba Marcus Lapasamu President ke Jirang Constituency ki rang ba shnong bat ki wei ki riu rang ba. Haba phai ke jingye le kai ke tiga sengi ke jingye kun kala long hapdeng ke 11 Bullet Football Club Persya ke khat pramer umdo hakaba ke khat pramer umdo klala ban penlim no ya ka 11 Bullet Football Club ban yo mat ke jingjob ban ningkong jong ke te ke lempung. Haba kerana kata ke sengi ba sosteni sotun ula penpau ba ke jing penlong ya kata ke lempung kalong ban sei ke sap ke phong ke khun samla ka than kumba ke kam ya le kai football ka de ka wei ne ki jing ya le kai ka bala sedang ban kiu ha ke jela bat bun na ki khna samla ki la sedang ban pau ha ka te ke jing ya le kai. Ya, sini ya, sini. Ya. Anda sabi. Simsaway dia tu. Rest. Ayo. Challenge. Gol na to, oi. Jangan gol na to dah. Phụ này nó Silak haka jingdon ringkat lang bad UMLE bad UMDC bad kinong kit kam jong ka National People's Party nga kitbok kitwiang nya kini ki teams baro live arteli ki bawan bane shimbenta ai bagane ka football tournament ka bala pelong da ka NPYF ai bakalong ka football ka ban kring bad ka banangla ban ai mensim ban ketik ya ki players ki badon ya ka sap kapapaka bakin yo ban peni aya kata kasap ko jongki bat kinangla ban kring ya ki weiru bakin shim ya ke benta haka kam sports ngidonru hangne ya iba Donald Rambai ibade uwei na ki medalist ki blang shudep job manakane haka Northeast games kabadang shudep long tingi penpau ya ka jung kublei ba Donald Rambai iba lawan ra kanam kaburam na kamenta ka dong ka than ka jungi kublai shibun iba Donald ban ngangej kem maling ba ka nuksa ka ba mapi phila peni ba ki way ki players ken ya shim
ya kata ka benta bakin hab ban nang pentibit susu elade katkum kasap ka bamki kidon katkum kita ki events ke bamaki ki shimenta dengan penpau ya ka jingkublei hakne ka poru ya ka Bonihat Sports Association kabala pelong ya ka tournament hakalas tournament hakaba nakaliang ka Bonihat Sports Association ka pelong ya ka tournament kaba syongkun bat kabala syongshit adu kata ka silak tournament kaba kumolong MDC hadu ba daw nong ruai wala ban pinbiria ban pinstanat ya ki nong pikai bat kalong ka jile kai ka ba syongshit ba ka final ban nga pen pauru ya ka jung sokmen ha ka to ka por ha ka bang ilayo ban khot ya honorable chief minister ka jing khot ka jung ya honorable chief minister ha ka to ka por ban ya i ka ai ka jing don kam ka jung ki paj ba khamtam ya ki sportsman lane kita ki nong ila kai sports ha ka ni ka than kaba ki pajba na ki rangba snong na ka BSA ki sports bat ki rangba rai ki longkme baro ngi donya ka jingang not ban kentiu ya kene ka than ka madan ka ba itanat kat kene ka madan ngalaban ong ba Haribhoy district kene ka way na ki madan ka ba itanat tam ki balong ka madan ka ba paka Henry Omdon Stadium hadu kene ka por ka ba menta hadin mangilakot you honorable chief minister jungi Usar Conrad ki sangma ha kata sngi ula ai da ka Christmas gift ya ki palba jong ka Bonihat area bala ai ban declare da ka stadium bat ka ba phi menta ba ka kam kala nang ya sai sai dengan penpau ya ka jingsau kemen ba ka jingsau sarong ya ka sarkar khamtam you honorable chief minister jongi upalawan na ka tugas sngi ban penkot ya ka final jong ka silak ban ai ya ka stadium ka ba ki pajba ti menta bai ka kam lanang ya sai sai tang ga jing penbit election on nong la ban snai ka stadium henry ngakwa banong ye kito ki nong ken tho ki nong ken no so ha ban wan mi shakamadan jong ka Bonihat Sports Association ka ban hane halung nongrim ka ba ki contractor kila penya ya ka kam sai sai te kum unong elam kum Emily ngapin pau ya ka jing snokmen na gini kapor ha ka bangai baki khun samla kinang mi na ko kapor sa kawai pat banshim ya ka benta ka sinjam ka joki haki sports kiba nila bani baki pun ki kena menta kila shim haki events ki ba fair ban pentibet ya lade bat kadai ka kamram jong ka sokar kadai ka kamram ka jongi kinong mi khmat bangin ha ban kintiu khamtam yaki nong ilai kai sports bat kunju ni ha ban tik lane ban bu yaki jingkat pat sa ka sokar ha ka bede bat ki infrastructure